Sasisin pat agak naga step nagaliang jongi kum kakut news TV nyai kublai ya pilang baro ki parabngej bat ki parlok ki baju ay ya kapor kapakordor ban pej ya kene ka channel ni pediang ngobha bat ay kublai ya pi haka kerteng ka jong trai badu nong panem ujongi uji sukres ngidan ka jingej ka baskem Poblay ula kerhu ya pi, poblay ula long rengkat bat pi, lengba ke jing ya lenti ke jong pi baro, bat ubala kerhuru ya pi haka neka step, haka bangila bani sempat bat pi sasisin, lengba ke neka program ke jongi, bat kam kerpang, lengba ke neka jing slok, naka ketin ke jong blay. Para bangej ba iin, ngila jam mentah, haw neu benai ubak haddu jong neu snem. Bat satang katu kat nepor. Ngin sayo ban penkut no jong neu snem. Bat haka bangin samat bat sedang bat ban pediang ru yau slem ubat hamai. Ngadan kajingait ke baskem. Bakalong kapor kabadai nak kabenta jong pi bat jong ilang baro. Bangin padin kandiat ban pej ya ka jingyat lenti ka jongi lengba jong no snem ngala banong para bangej bakat bangi dang ya hakane ka perthai ngimla ban laj nagi jing ngimla ban laj nagi jing kuslai ngimla ban laj nagi jing tenju jong kana ka jingim para teng imat yagi por ki ba jong kana ka jingim lada pila yeshem, lada pila mat kumta, lada pila day ban yahat kumta kena kejingim. Ten rey ngangej, bau belai shem la ino yapi. Toy kidan shibun ru, ki bau belai ula kerhu ya kejingim ka jong pi, lengba jong kena kesnem. Haki ba video da shisha, ya ka kesangti ka jong belai, kabayalam kabaptin, kaba kersian bor ya pi hakane ka snem hi baro si snem banamar kata haswa ya ka bangin sa penkut no yau neu snem para bangej be ihit kai ka bangin idon ban pen phai shau blai kai ka bangin idon ban pen phai shau blai ka bangila ban ong kum kan nong ka bangila ban siu shau blai ngadan ban pen kan mau yang i hakane ka step ya kawai na kibenta jong kaktin ka jong blay. Bakata kalong nakasam ka bashis pa khat riu. Kadkhod ka bakhat ar. Kasam ka bashis pa khat riu. Kadkhod ka bakhat ar ka ong. Ngan ay ayu how try. Namar ki jing lebha jong u baro yanga. Ngan ay ayu pat how try. Namar ki jing lebha jong u baro yanga kadai ka jingkali kabau debit ukali yala de shimet ban ngala banong ba kadai ka sam ka bashis pa khan riu kadai ka jingruai aingu kadai ka sam jong ka jing aingu kabau debit u aingu yo blai lada pi pule ha kadai ka khot ka balai jong kadai ka sam ka bashis pa khan riu ka ong ki jing khom jong ka jingyap kila kelan saudong yanga kijing shitom jong ka jing tep kilabat yanga ngala shem ka jenjar bat ka kuslai uneu debit ubarwai ya kana kasam u yathu yangi bahakalenti ka ba uyan ula dai ban mat ya ka jing kuslai ula dai ban mat ya ka jing jenjar ula dai ban mat ya ka jing shitom bat wat aduk kana ka jing yap i kumba ka apthap ya ka jingim ka jong ten rei hapdeng jong kini ki ba u umat hakane ka jingim David uyo ya ka jingle bha ka jong blai uyo ya ka jingle bha ka jong blai lada pi pule ka ka sam ka bishis pa khan riu na du ka khot ka ban riu ter uyo hang to David ong utrai sumar ya belui loi lapen po yanga teu lapen im yanga wong nabau blai ula pelaj ya ka mensim ka jong una ka jingyap
bat ya ki khmat ki jong u na ki jing jauh mat banamar kata para bengai kai ka ba u la ban le na ka benta jong blai u le bha ya ka jing im ka jong u kadai ka sam ka bisi spak khat reu kadai ka sam jong ka jing ruai ai ngu ka jong u para bengai ban jubahap ya kadai ka jing keling adan lai keli ki ai ki banga kwa ban pe ya kadai ka jing im ka jong David pat kata ka bening kong kalong hakis ngi jong ka jing long khana ka jong u ki khun hep ki jongi bat ki khana akini ki sngi ki jongi ngala banong ba ka babon na ki sngi jong ka jing im ka jong ki kapor ka babon kalong haki school bat haki jing pule haka ba ka don ka jing ya pher bat ka jing long khana ka jong David aki jing long khana ki jong u laong ba ka babon na kapor uhap ban penlut haka ba syarai ya kilang brot ki jong u kpau jong u jese barap deng jong kata ka jing im ula dai ban mat ya uslap ula dai ban mat ya ka jing shit jong ka sngi ula dai ban mat ya ka jing kriat bat kum ta ter ba kata ka dai ka jing im ka ba David u penlut man la ka sngi panang ta shu David u thu yangi bagi don ki por ki bap deng jong ka jing syarai ka jong u ya ka kan hun lang brot long ba u David ula dai ban ya kendo bat ban phai ka jong ka jing im ban IT ka jong ka jing im ban ya khun bat ki marat khlau ki bap thap ya ka lang ya ki kan hun lang brot ka jong u dan rai ka bangi syem pra banget kalong bau David ulalak na ki jing mensau bat ulala ban job bat ban penyap ya kini ki merat ki berunar ki ba abthab ya ka kan hun lang brot ka jong pa jong u par ka sngau tunat ya ki kantin ki jong David ki bau ong ya kini ki kantin kumne shisha langaya ha ka serniu jong ka jing yap ngan om septing ya ka basniu namar medon rengkat bat nga nang ta shu ka banga kwa ban pen kan mau ki pra banget kalong hakis ngi jong ka jing long samla ka jong u ngi kan mau ya ka tu ka bentana ka tin ka jong blai ka bangi pule na ka kitab ka baning kong ka jong Samuel khat nyau nadu ka khat ka baning kong ter hapdeng jong ka tu ka por ngi kan mau bo ka paula pha yau David ban le jgo yal ki jong ki hemen bat kat bau dang le ban jgo ki jong hemen ki badon hapdeng jong ka jing le thma lawan mi uto ratba jogi Filistia ubala kop ubala sop hakato kapor kat hadu baka mensim ka jong David kam sya ya u baun su ngap rei haka jing pule ka jong ikan ka tin ka jong blai ngi kan mau bau David ula lej ban ikan du yau sol bat ban IT yala ka jong ka jing im ngi kan mau ya ki hemen ki jong David ki bal khang persya eu ki bal khang persya eu David ban yale eu Filistia kalong ka jingjia ka baro na pleng jong ngitim ngam kwa para bangai ban penjrong rengin ya pule na kana ka tin ka jong blai ngi kan mau kat ka jing krau kat ka jing he kat ka bor ka bau Goliat udan Filistia tangku mukhna red tangda ka jing syat mau ka ba udon ulala ban penkelon bat ban penyap yau tu ratba banang ta su ka balai pra bangai kalong hakas ngi jong ka jing long sim ka jong u lai thu yak ngi haka ka tin ka jong blai bau David hakarta ka balai paus nem la pen long sim yu barap deng jong ka jing sensyar ka khadar ka jong u ngis ngau thu ya ka jing ya ka jing janjar ban bu bet ya ka kam sensyar khadar uladei ban yale bat ban yakhun ya kitma ka to kapor dan rai hapdeng jong kito ki por baro isem da shisha bau blai ulalong rengkat bat u David par ha ka jing sensyar ka jong u ong ka tin ka jong blai ka kitab ka ar ka jong Samuel ka khot ka basan
kal nong kapasan ka khot ka basipau ong ka ka tin ka jong blai bau David ulanang yobor bat bau try uladan rengkat bat ka jing im ka jong hadu hakipor baro para bangai bai habangi phaidin yel ka jong ka jing im ban perkhat ya ka jing lam ya ka jing kerhu ya ka jing don rengkat ka jong blai ngakwa ban ong para bangai lada pilamat da shisha bau blai ulalong rengkat bat pi bau blai ulalong ula kerhu bat ya ka jing im ka jong pi tungin ong kuma ong David akan ka por ngan ai ayu pat yau trai kai ka bangila ban ai ban siu kum kanong na kam tau blai para bangai David akan ka sam kabasis pa khan riu wong kumne wongan sim kenya ka khuri jong ka jing penim bat ngan khot karpat yau trai halakasngi ngan sim kenya ka khuri jong ka jing penim bat ngan khot karpat yau trai halakasngi lai thu yangi ba ka jing penim ka dai ka jing pelaj luj naki jing naki konflik bat ka jing khot karpat yau trai kadai ka jingya dai ka bakham kerpang ka bau David udon bat ublai bat katahi kadai ka jing ais ngop ha ka bau David udon na ka bantau blai para bangai bai manga bat mapi ha ka ka sngi ha ka ban sa khliap no yau nu snem bat ha ka ban sa penkut no yau nu snem bat bangin sa jam yau snem ubathamai da shisha ngimla ban len bangadon ka jinge ke baskem bawala ki jinge wala ki jinge le wala ki jing khuslai ki jing jaumat ki ba pidai ban man ngangai skem bau blai uladon rengkat bat phi toy ki don ki wei patru ki bau blai ulale bha da shisha na ka banta ka jing im ka jong phi David ukhot iye jingi ka ne ka step banongan ahai ayu pat au try namar ki jing le bha ki jong David uong ye ki de ki kantin ngan sim kenya ka khuri jong ka jing penim bat ngan khot karpat yau trai halakasngi para bangai ai namar kata ba manga bat mangi ngin puson ngin dam diap ngin pen phai yal ka jong ka jing im makhmat jong blai ban wan rah ya ka jing dei ka bakerpang ka jing dei ka bajan bat ublai bat katahi kan dei ka jing ai sngob ha ka bangi ngidon ban ai show blai para bangai tu belum nyerap ingin lembaga negara jeslok banang ni syakhaman nginang ya ka banang pampan bha penjanai ya ka jinga dai ka bangi ngidon paka jinga dai ka jongi bar ublai kan long ka jinga dai ka bajan par ka badon ya ka nong rim ka baskem ublai un kerhu yangi ublai un nyerap yangi ublai un pensyat bor yangi hagan ka sngihi baro sisngi para bangai ba iye bat ki parlok tungin ya phai hakmat jong blai lengba jong ki jing tuai a blai ba iye bat ba isnei yuan hakmat jong me ko kan rat hagan ka step nyai ngu ya me nakam ta ki jing kerhu ki jing isnei ki jing kat ki jong me ki jing im ki jongi ki ba mela penla yangi kumne kumbangilong yang menta ko kan rat akan ke sngi hakaba ngidon haki sngi ki bakhaddu hakaban sapen kut no yau no snam ishem da shisha ko kan rat ya gajing lam ka jing don kat jing snai ki jong mai ki jing im ki jongi toy walang ladai ban ya ji ki jinge toy wang ladai ban ya ji ki jing tenju ki jing kuslai jong kan ka jing im dan rai hap deng jong kini ki jing im ki banging iman yo iko kan rahat ya kajing don kat ka jome ya kajing im ka jongi kumning yawan ha ka step ban buti sa sisin pat ko kan rahat pamemen yalam yang nginang ni syakaman ha kajing ya lenti ka jongi ka bangim la ban yo i bat ka bom tip ya ka por ka ban sawan ngibu baik yal ka jong kajing Shania Ahmad jome kumba mela kerhu kumba mela lam kumba mela don kat yalo jong Syakri jong me David mendon kat bat ngi wei pi wei haka jing ya lenti ke jongi nang ni syakamat mangila ban mat ko kan ran ya ka sang tiblai ke jong me
Kabaptin kabayalam kabakersyan yangi haki por baro. Kerhu yangi ko kan rahat lang baka nagasngi baro sisngi. Nabagi nengi pan kartang kajong Jesus Christ. Amen.